Ka seng samla Katholik jong ka CMC Lumshyiap Pynthorumkhrah Parish ka la pynlong ïa ka jingpynkhreh Christmas ïa ki para samla jong ka Lumshyiap ïa kaba la long ha Belifont mynha ka sngi U Blei 19 tarik u Nohprah. Ïa katei ka jingpynkhreh ïa ka Christmas la pynïaid da ka seng samla Katholik Lumshyiap ha ka jingïalam jong u samla Khrawbok Savio Marbaniang bad ba la ïawan ban shim bynta da ki para samla na ki sub district jong ka parish ha ryngkat ki jingrwai bad jingshad. Ha katei ka jingpynkhreh Christmas la ïadon lang ki katekis bad ki sister napoh Belifont. Hadien ba nga la trei kum u katekis, te nga la kham ïoh burom khyndiat mat. Ki sngewthuh ba la wan sngewthuh kpoh khuid. Mo, ba nga la leit, ba ka kyrteng jong nga John Paul mo. Te ki sngew sngewdon ba nga la wan u kpa bakhuid ha ka shnong ka thaw ka jong ki. Haba ki dei kynduh ïa nga, ki doh ki dait, ngam ithuh ithaw shuh, wei hadien wei, kawei hadien kawei, bad kumta ter ter. Hadien ba la dep khublei bad ki, ngam wan sing ha kawei, ta kaba. Kita la pynlipstick nai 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 nai. La pynlut mo, namar kata ka jingïeit jong ngi shipara. Da ka daw ka jingïeit jong nga ruh ïa kiba nga la long para, nga long ïa phi, phi dei ki para trai jong nga. Bad ka jingïeit jong nga jong ïa phi ruh ka long ba nga ïeit ïa kito ki para kiba la kha na kajuh ka kmie. To. Shi kyntien kumba long ba nga ïa phi ki samla ngam ju peit ïa ka jingtlot lane ka jingduna ha kano kano ka liang, ha kano kano ka bynta. Hynrei nga peit ïa ki kam jong phi. Bad nga ju don barabor sha ka liang jong phi ki samla. Haba la don mano mano kiba kren pyrshah ïa phi ki samla, ka jingbitar bad ka jingnyngkong ka wan nyngkong ha nga bad ha phi ki samla. Namar nga tip, nga ïohi ki kam jong phi. Kam dei kaba suk ba phin trei na ka bynta ka burom, na ka bynta ka balang. Khamtam ha kine ki por jong ka jingïaleh, ki por jong ka jingdum, ki por jong ka Soitan, ki por jong ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei, kiba pyrshang ban tap bad ban khring ïa phi, ban teh jingim ïa phi. Ha kito ki por nga don hapoh shatei sha Mongolia, ngi don tang khyndiat bha ki samla. Bad namar phi tip ka Mongolia ka dei ka shnong jong ki Buddhist, ngim don bun ki Khristan ruh. Ngi don tang 3000 ki Khristan hangtai. Bad ki samla ki don khyndiat bha. Kata ka daw haba ngi hangne phi ïa bun, na ka bynta jong nga phi bun bha namar ba ha Mongolia ngi don tang 16 ngut ki samla kaba ki jaka kaba la trei. Kata ka daw nga sngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Khamtam ba phi long kita ki samla, ym dei ki samla jong ka lawei, hynrei ki samla ba mynta. Namar Pope Francis u ong, ngim dei ban peit tang ïa kaba lashai. Kaba lashai ngim tip kan jia ïa ngim tip, hynrei kaba mynta. Te ngi kmen shikatdei ba phi don kane ka jingïalam, ka program kaba ki samla ki pynïaid. Te ngi sngewkmen shikatdei ba phi la wan ha kane ka ïing ka sem ka jong ngi, wat la dang khlem ïohi mynne mynstep. Por sngi phi wan, no? Phi ïohi namar ngi don ka program la jong te hajrong, ki don ki khynnah samla ki wan napoh Mawlai. Ki wan shim bynta na ka bynta ka come and see program ïa u ban wan ban peit kumno ka jingim jong ngi ki sister ki long, lada ki kwah ban long riewniam ki lah ban wan. Hynrei lada ki kwah ban jied sha kawei bad ka jingjied ruh ki lah ban jied. Ngi ai ka jingkhublei khamtam eh ïa i president jong kane ka unit, samla Khrawbok Marbaniang, ba hapoh ka jingïalam ka jong i kum i president ba thymmai jong kane ka unit, ma i i la pyrshang ban leh katba lah kumno ban wanrah ïa kane ka jingïakynduh lang jong phi bad ki para samla, ba kan long kata ka jingïakynduh lang kaba don jingmut. Bad nga ai ruh ka jingkhublei ïa ki samla na Diengïong kiba la don lang hangne. Ka jingdon lang ryngkat ka jong phi ka pyni ïa kata kaei kaei ka khmat pynsamkhi ha ngi ki samla baroh ba don lang ha kane ka por mynta.